U nongïalam ka NPP u Bah Hamletson Dohling u la ong ba ban shu kynnoh bamsap ïano ïano ka long kaba suk, hynrei khlem ki jingshisha ka long kum ka jingthok bad ïalam bakla ïa ki paidbah. Haba kren ha ka jingïalang ka NPP Block Umsning ha Latsharai mynta ka 31 tarik Kyllalyngkot 2024, u Bah Hamlet u la pynphai nia ïa ka jingkynnoh ka Voice of the People Party ba kane ka sorkar ka dei kaba bamsap, bad u la ong ba lada ki lap shisha ba ka don ka jingbamsap, dei ban ujor da ka ejahar lane da ka mukotduma ha kashari, ym ban shu kynnoh khlem nongrim. Ka NPP kam kwah ban pynshit ban pyntieng, hynrei ka kren beit ïa ka hok bad ka jingshisha sha u paidbah. U la ong ba ki don kiba pyntieng pynshit ïa ki paidbah ba ka jaitbynriew ka la don ha tmier riat, bad u la buh jingkylli haei kata ka riat, bad u la ong ba ka NPP kan ïeng ba ka jaitbynriew kan ym poi sha riat. Ha kajuh ka por u la ong ba dei ha ka sorkar kaba ïalam ka NPP ba ka ktien Khasi, ka Inner Line Permit, ki la poi sha ophis ka sorkar pdeng ha Delhi, hynrei baroh shi katta la shu mih tang ha ki lad pathai khubor. Ban ïalam pyrshah ïa ka bamsap ïa ka bampong. Naba ka sorkar, ka sorkar ba bamsap. Te nga ong, lada phi shu sngap katba kren u briew, phi shong nongrim noh, kata ka long. Hynrei ka la ïalam pyrshah ïa ka bamsap bampong, ïa ka corruption. Ngi ruh kum ka party NPP ngim ïahap ïa kata ka corruption, ngim kwah. Ba lada kita kiba ong ban ïalam pyrshah ïa ka bamsap bampong, lada ki lap ïano ïano ba corrupt kane, ba bamsap, ka aiñ ka don. Ai FIR kein. Ym lah ban shu paidbah ïoh hat, peit shi ka sorkar ba bamsap, shu kynnoh ta long. Nga ong phi, te phi ba bamsap ha. Long em ta. Lada phi lap ba ka sorkar ka bamsap, ai FIR ne ai da ka case. Tang ba phin ïoh vote phi, phi ïoh ka shan phi shu kynnoh kynnoh briew long hi. Kaba ym lah ban long. Ngi mynta nang shakhmat ngin leit ban ïalap pyrshah ïa ka jingpyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah da ki riewshim kabu lane da ki opportunist. Tang namar ka myntoi politics jong no jong no. Ki tip ba kwah ïa ka constituency tang ba thok ka khubor. Hynrei officially kam don kano ka jingpyntip na ka sorkar shapoh Delhi. Kam don. Dei tad haduh ka sem ar jaka phra ba long pat ka NPP. Ngi ai da ka jingthoh kaba official. Ngi kren hapoh ka cabinet, ka MDA 1, ïa ka ILP, ïa ka ktien Khasi, bad nangta ruh ngi rah hapoh assembly. Na assembly ngi pass da ka resolution ban phah shapoh Delhi. Ka long on record da ka jingthoh. Da ka jingthoh. Ka dei ka sien kaba nyngkong ba ka sorkar India ba ka tip ba ka jylla Meghalaya ka kwah ïa ka ILP. La donkam ban ithuh na ïa ka ktien Khasi hapoh ka Schedule. Na ka khubor shi mano ba shu kiam dong. Balei ngi shim ïa kane ka issue? Kane ka long namar ba ngi sngewthuh ma ngi ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ïa ka jingdonkam. Barabar te sngewthuh um sngewthuh. Ngi kiba shong ki trai ri trai muluk trai jylla ngi sngewthuh jingeh. Ba kata ka dei ka spirit ka nongrim jong ka NPP ka National Party kaba don ïa ka bor. Ngi ka party ngim kwah ban blackmail, emotional blackmail ïano ïano ruh. Ngim kwah ban ïalam bakla ïano ïano ruh. Ngin kren beit ïa ka hok bad jingshisha. Ngin kren beit ïa ka policy bad ïa ki mat kaba kum ka candidate bad ka party ka don. Phi ki nongkyrshan jong ngi, ki nongïalam jong ngi, wat nym sheptieng. Ngin sa pynlong meeting bad phin sa ïohi kiba bun bah ki jingpynshai. Bun bah ki jingpynshai.